Dang ini nong khon chem pha te, kat tu por klam ai pha jong ngait pha re. Master bi, katu le, snen bi oi phi ngait ya, kat te da sngewthuh da chem bi oi ngai. Te to boi pyrkhat boi, sngewsih hi re, eng yut ki le, yu khi yu khan da ei hi. Jan nga ïoh ei hi ruh ba lai da ïoh bam ïoh dih ïa ka ei. Pun ma chong hi ni la ïoh tam re wa ïa rap wa ïa tan ki wa ei. Do i kylem i ban hi da. Tang la wa ïoh hi kei ban u sna thaw thi ki hi ni. Boi jan hi re do wa ta ka wi kylem ki pha la boi pasaj ne. Te pha la boi pynjem boi pyrkhat hi de re kei. Te pynchke te ko jingmut hi trip ne. Te dam u smat thaw la cha wi. Yang ha wa rap he hi kate ka khon te pyrkhat ran ka dei wi. Te yu u suk hi te jingim yong pha le. Boi pyrkhat hi de re kei la dok mynta. Er tu he, chinu khrem je. Alai, thok skum tu yam. Skum. Yang am es nar sure. Abe kini he. Mun mere skum du chi jaj ka smo. Bun jaj ka yum. Bun ka sa. Mai lin sai wan ai bang khman. Wan pach khna skur ka te yam. Kam im em. Em bru ka. Khna skur na rap mar pach ma. Khina ma ko. Pach ne yat to bak sum tan. Chek tu he. Pach ma ka 16 17. Tu khat arphaw arphew ya si jong pach ka. Ma te to dei khna skur. Khna lai klas nong. Te lai skur lai klas jok te. Ti bihim reu klam ma. Pim te. Me lum nyu skum me ong nga yong nga bai te na. Man skir em skum me. Master. To dam te ai lai kan yong mai te mo. Dam me. To i pula ga. Oh, ngi ba mo ko. Mo ko kamai nga de. Bok ka se yo. Kam ka. Ong bun po i khon le na kheno. Oh, jngai hok yung na. Ngi hok ko. Talak te u di kit. Wa yung di sini cha. Oi, masi ya. Hei, yo son dia sang ok te jai peru ngai. Ong lai bring det han pia lai di. Dam yu po pada nemu ko. Ya po me ngam than. Ni than masi ne mo. Ni pa u nai u ai mo. So stai dei lai di me. Sa jo daleng. Eh la, sa jo. Ni yo so ler me. Sa jo em ong ai pa. Sa boi ong re. Sang yo sa ru ne. Yo ya to. Apa mas lum nu gai. Yo khu chang ni ne so ler chang jan ne. Tha ong ne. Sa. Moi. To ba. Ngam tu ni thoi nga nai. Nang yu ul phujan set kanong. Kwah thok man 10 ngut la yu ba. Thok do. Lai phoi. Oh te. Nang thok ma. Thok no. Nga te phai phai oh. Thok stai eh sao. Sao? Ih, dei lai di me. Sao no. Sao? Eh, li, thok yu ni na ye ye le de reste. Yu so lia sa ko. Nga sao te. Abo nga sao mo, nga sao mo da yo. Sao. Dei lai stai. Pai ka tu ko mo khu le lai. Lai bri na han lai di lang ko kai yo. Oh, mo khu pa to. Ma, lai te. Yes, pha to. Dei lai me. Ngam sim re bom ngam to. Kau bi yu ba. Eh, tak to. Kau mana le, dei lai me. Kau tu pernah chle. Yes. Sle ra ka jak so ba dai. Ka dei sle lai me yu sle ah. Kat bu ngai yu yu petai me. Jar sle jar e. Em ru petai oh. Yo dat penai yem na ka. Prap ru phas ma kira pha. To kelam kelam ma kira hui hui ne. Master. Ma. Tang tang dei tong ga ma tong be. Dei tong, dei tong ma. Lai ro. Dei stand lai me. Pai num khui ni suk khur ai ni khian ma. Khur ai don num khui khian. Ka kane ra phat ai de. Num da pun khan num lar de. Oh, dei nga. Oh, poi phi. Kam rit te sa ong ka loi phi chai phi re na. Ka loi. Ka loi ya te phone. Ka loi phi se. Phone ka loi phi nong. Ante ya chkat tu cham phi. Oh. Man di phone ka chup phi. Phone ki ste te nei. Ïa ki saiñ phi? Oh, wa. Chu khlei asa tene. Te u poi chini la ong ïoh lai thoh duwai phi nga. Te khlei thoh duwai phi? Aha, kata than da jem nga. Pai se, boi ong phi da jem ne lapoh na wan da. Ku jem da da juran phi. Ka kjut pyrthai kam ni biasa. Man da to wan ka to wan ka, man da lai da lai ka. Te ki phi au ri bha iten wan. Wi soi ha kjut kan ni da. Oh, mai te kjut than em ro, ong da kjut wa da. Malu mala, te ong ïoh ïoh la chini na. Da bam ja phi te. Ah, da da basa. Pyrthai. Ïa te sa phi te. Phim sa pa ïa ngan, phim pa phi pyrthai. Tene, a phi, nga sngew suri chang la kam ni, phi u nga ete, dai tip ka bei u pa te. Sngew kam jai ra phi, te, to di petip met i yung re sngew so. Te pathan te kar ong phi se, nga te ye ye, ma phi la che yung te, te ya e phi se. Ïa ki mut phi. Do em khon phi mo, tem em maya phi. Ho i tai khon phi le maya ke kam khon yong ngai sa. O aba kam te te sngew suk o te. Pai sam te mas te ma win wan ma te ïa chang man te ro yu sam te ïa boi ïa sa le kan chinyan phi khon yong nga. Ho ïa te te. Duwai u Blai sa, ke ong du langa le, hoi pong, u chani u ro phi ka. Te phi nong te, lai ke chong e. Phi nong.